Pyllait pi baro at nga pediang sumpai pi siya kani ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Paralok hakaway na kijingjia kempang bakandit Kynsan jong ui Rangbah ubala South Post nam tam karta Hapoh Liengsuin kat udang mut ban pai na Nongbylla Bengaluru syakol kata rengkat bat ukun jong ula kempang jor Kynsan hakaba ula pre daka senam bat umla syuk bandring bat penhiar mensem bat ka blood pressure jong kala hiar bha ong kitalong kubor kani kijing kempang jong uni Rangbah Hapoh ka Liengsuin tang hadin shikenta baka Liengsuin indiko kala mi ban her chasoin napo ka Kempakauda International Airport Bengaluru kalawan ra jing klumar omsyu tang yaki cabin crew jong ka Liengsuin indiko hendai wat yaki wai pat ki passenger ro hakabakum kata kapor katalong kubor ka yathu baki nong tray jong kata ki indiko flight 60E503 ka bami napo ka terminal 1 jong ka Kempakauda International Airport Bengaluru hakapor khatwai beje man step hakan riutrik jong uni upanai Oktober 2008 saw ka bamut banwan pai syakan Nongbylla Kolkata kila penbena Hapoh flight baladon kino ki doktor ki bala banwan ai jing rap kloya uni Rangbah ubala sitom jor ya ubala tip ka tengkum utam das ubatre belas ni Hapoh ka jala Kerala ubala don lapa ya ka jing pang scrub typhus but hepatitis B Banakabakum kata kapor Ngut ki doktor ki bade Shikurim ki pakateng u Dr. Samin u neurologist bat ka kurim jong ka Nasnin Parwin ka pediatrician ki badangwan pai da ka jo ka Liengsuin cha Kolkata na ka jingwan ban shim u Dr. Samin ni ka Golden Award jong ha ka convocation badang shudap shis ni manshwa Hapoh Nimhans Bangalore ki bamut bandit pai syaka-jakate jongki ha Siliguri jong ka jala West Bengal kilawan ban mi syakmat ban ai jingrap ban pelat yu ni unongpang na ka jingma harangkat ka jingrap lang jong uwei pat u resident doctor u bamtip kateng u badai u surgeon jong ka MS Ramaya Hospital kini baro laingot de kaman sem bakloy ban yarap yakiwei kila persangkat bala ban pelat im ya uni Rangbah bunla ban poisok syakol kata marmar kila ai no yu da ka oxygen bat ka drip ka bala po lapa kum ki emergency aids Hapoh ke indico flight bat tang hadin khindiat por uni ubriu bala don lapa ya ka jingpang ha uliver ubamut ban wan sha sumar hakwai ko hospital sorkar jong ka jala West Bengal uliyo ka jingrap hakapor ka babyang ban light na ka jingma hakajing sisa ong katolong kubor bakani ka flight kalamut ban khunno na ka banta ki emergency landing ha Bhubaneswar airport nrei ukhon jong uni Rangbah ubawan rangkat bat ukpa ulo ong longkat balong ban kit bet ukpa jong direct sa Nongbylla Kolkata na mar kot bor ban pha sumari ukpa na jong hakiwei pat ki hospital bat hakiwei pat ki Nongbylla jong kari uni ukhon jong uli tho ro baka jingwan jong ki jong bat ukpa dagani ka Liengsuin hakata ka sngiro kadai ka jing tumuban wan pha sumar ya ukpala jong hakawai na ki hospital sarkar ka badan Hapoh West Midnapur jong ka jala West Bengal kumta ka jingkloy wan ai jingrap jong kini kilangot ki doktor ban sumari u Hapoh flight bat kami punya atan ya ka jinglong jingman jong uni Rangbah ka flight kala lapat ban hirno ha Kolkata airport kumbadai hi bat kala penkmen ro ya barok ki wei pat ki passenger ibala herlang dakani ki Liengsuin ban yo one direct sa Kolkata kumba kilambot da temu but habaka Liengsuin kala poi Hapoh Kolkata ke Indigo Airlines kala depen up lapa ya ka ambulance man penkit ya uni unongpang sya ki hospital ki bakhamajan khnang ba unyo ya ka jing sumar ka bakham kloy na ka banta ka jing pang hepatitis ka bu uyo Hapoh ka Liengsuin kumba la diagnose bat ya tho da kini ki doctor uwei na ki passenger jong kini ki Indigo flight 60E503 ula kren shikilat pathai ko bor hadin bala hiar Hapoh ka kat Liengsuin jong kini Taji Subhash Chandra Bose International Airport Kolkata ula ai ka jingero ya ki cabin crew jong kini ki Indigo flight kum juro ya kini ki langut ki doctor bat ki wei pat ki passenger ki balong kum ki nong Samaria babha ki bala persangkat bala ban ai ya ka jingirap ka babyang port ya uni Rangbah ba kempang jor Hapoh ka Liengsuin bu unlait na ka jingma ha ka jing im hooj ha ka bakum kini ka kam isnei bat ka jing kloy ban yarap para briu ha ka por ka badan kam ka long da sisa ka kam ka babha bat ka bahaban ai jingro daki babon
Parolok play shibon ya kapor chong pis ngaba watlet ban like share comments pat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video.